Shillong ipdiang snow bhai pi shakatup kubor mataka janmit shwaban pash ki kubor ki babania ngenya pet shwai ki mat bakong san palat shis pa san klor saup khandai laktali lalaban ai tika yada covid-19 hakari kiu ki blak kot shaka khandai pukra pon iwe khandai naka shis pa omdan baklat ha Meghalaya haki arsni balala On Yashim Benta Umodi haka G20 Summit kaban sedang daru mentara sengi bagi kendo yo Pope Francis ha Vatican. Yai bet yai renti ka jing thep vote jong ka election chiteng samoy na kabenta ki lightly ki constituency. Bat shimti ka sarkar Meghalaya ya ka jaka them motor kabadon ha them yo molong. Ong sembut menteri dang ba kejelau ba Preston Tensong balada bansiu ya ka arklor tengka shaus em ka hima meliam. Ki khubor ki babnia lalaban ai tika yada covid-19 palat shispa sanklur saup khandai laktali hakari hadu menta bat ladon khat sau hajar lai spa khat lai ngut ki be bet thamai hakari hapo ki arp sau kenta balala kajing don jong ki blakot hakari kalakiu ba kalakenjo shaka khandai pupra pon iwe khandai na kashi spa ladon palat khalai hajar san spa sau phulai ngut ki blakot hapo ki arp sau kenta balala bat kabala penlong ban kiu jong ki blakot shapalat lai klur lai phun riu lak ngut kat ba ha Meghalaya la arsngi linter omdan baklat na kane gajingpang hapo ki arp sau kenta balala ladon sau phun riu ngut ki bebet thamai ya kane gajingpang ban riu punyo ngut ki blakon Ladep ban penkre ya ka G20 Summit ka bakhan riu ka ban sedang na du menta ka sngi hanong ba Rome. Menteri rang ba du ka ri Narendra Modi un saya shimbenta ha ka ni ka summit harangkat ki khle jong ki wei pat ki ri ki balong ki dekhot jong ka G20 harangkat ka tu ka ni ki ri ka deu ba Europe bat ki wei ki ri ki basha khot sngo bha. Mentau snem ka phang preng jong ka ni ka summit kan long shapang ka jinglong jingman ki briu ka perthei bat ka roi ka par. Hakaway pat kalyang umodi ulayo banya kendo yo Pope Francis ha Vatican City hashwa ban sedang ka summit. Umodi bat Pope Francis kile kren halor ki bun ki mat ki babun. Hapreng ka jing pahara ka bajur la penkut no ya ka jing the vote jong ka election shiteng samoy jong ki lightly ki constituency menta ka sngi ya ka jing the vote jong ka election shiteng samoy na ka benta ka mau plang mau rengkeneng bat Raja Bala constituency las dang ha ka po nyo bejemen stem na du ka por men step ki pat ba ki la lum ha ki jaka the vote ban thep ki vote ki jong ki la penkut no ya ka jing the vote ha ka por sau beje no phai sngi ka jing wan jong ki nong the vote ha du ka por khang ka long prapo point sau line ka shi spa kajing penlong ya kani ka election shiteng samoy kalong hadin kajing klat no jong ki arngut ki MLA ka Congress ki bakan thop ya u David A Nongrum na maureng keneng bat Dr Azad Zaman na Raja Bala constituency bat u kertong shimet na mau plang uba SK Sun ladon khalai ngut ki kertong ki biakun ha kani ka election na benta ki lightly ki shuki ya kajing nyau vote on penlong ha ka arterik unai wing ka sarkar Meghalaya kala shimti no ya ka jaka hathem motor ne ka sweepers lane ka badon hathem yo molong haba penshai halor kani usimbut menteri rang ba ka jellau ba Preston Tensong ulaong bahnen ka sngi ka sarkar jella kala shimti no ya ka ne ka jaka hadien baladep ban siu arklur tengka sha usiem ka hima melim kani ka wan hadien baladep ban soy ya ka soskular hapadeng ka tanat penroi sor ka Shillong Municipal Board bat usiem ka hima melim min ha ka life huitrik ulber mta usnem uba Tensong ong ba ya ka jingpen itanat ya kate ka jaka on sedang on dala de pen ken ria ya ki brio ki pasyong basa ha kate ka jaka the premium has been paid, released, and taking possession. I think it must have been done today or something, but that you better talk to Urban Affairs Department. I think beautification has to happen. So I don't really know because now the Urban Affairs Department will work out whether they'll convert it as the shopping mall or whatever. But beautification, because that also part of beautification, whether mall or whether parking lot or whatever. So
Ka office jong ka Deputy Commissioner ka Riboy District hakajing snok ti rengkat ka Nongpo Town Committee henen kasngi kila penlong ya ka plugging run kum shibenta ban pen sapriang shapang kajing donkam jong ka khuit ka suba ban pen kot no ya kajing let bar ki klau ki betap ya kani ka program da penlong kum shibenta ban rakhe ya ka azadi ka amrit mahotsav ka balong kajing dap nyop san snem jong kajing dai luat ka ri I Additional Commissioner ka Riboy I BJ Kharshandi ila kawe lama kum kadak ban sedang ya kani kajing amare Hadian balamat igijing nakadaw jong kajing snew palat ka surok. Kinong syong shnong jong ki kat pratali ki shnong katan nong try sepni hapo katan langdong dai jong ka Motion Road Civil Subdivision West Khasi Hills District dangsyan kilami patba ban pen bahaya ka surok ka ban riu kilometer na mau kalong sya langdong dai. Kinong syong shnong jong kani katan kila batay batang ki trok bat ki kali pick up kila ban yaj ha kani ka surok. Kinong rep ki syemjing ban pen poy ki mar rep ki jong ki sya ki yaw ki hat nakadaw jong kajing snew palat kani ka surok. Kumshi benta ban rakhe ya ka azadi ka amrat mahotsav lapen long ya ka jingpen khoi ya ka tawyar jong ka Jawaharlal Nehru Sports Complex henen ka sngi hapo ka Nehru Yuva Kendra ka Madhavi Agarwal ka balong ka dekhot jong ka NYKS badru ka menteri jong ka tanat Ministry of Youth Affairs kalay shimmenta ha kani ka program kum ka kongsan habia kren bat kilat pathai khubor ka Agarwal ka laong baka sarkar padeng ka lapen mi bun ki scheme ka bala ban thawru ikijaka let bar ka kintu ikipaj ba ka jela ki day ban le khoi le subaya ki jaka ki jongki प्लास्टिक वेस्ट जो है वो हम इकट्ठा करके उसको रिसाइकलिंग या उसको मतलब डिसॉल्व कर दे या उसको हाईवे बनाने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाएगा ताकि जो है हमारा एनवायरनमेंट हमारा जो देश है वो प्लास्टिक मुक्त हो सके प्लास्टिक के कूड़े से मुक्त हो सके तो ये प्रयास और ये इनिशिएटिव लेकर जो है NYKS यूथ अफेयर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा ये कार्यक्रम चलाया जा रहा है पूरे देश में Mentapat nginyapet ya kajing long jingman ka sumineng ha Shillong. Kajing shit kalong R.Rio°C, bar kajing kriat kalong khat lai .Rio°C. Kajing sngam ka haw kalong san pulai na kashi spa men step, ban riup san na kashi spa jan miet. Kalaban don kajing hap slap ka bamalumala hakikat tu ki jaka ha Shillong. Haswa bangin pinkut ni pen kamaya phi baya kani ka khubor na lor ka ba phiyo I haki television philaru ban pet live haka YouTube channel jongka DD News Shillong. Shwaban poy siya kapukot jong katuk kubor niya pet biyang sa sisiyan niya kimat bakong san. Palat shi spa san klor South Kandai laktali lalaban IT ka yada COVID-19 hakari kiyo kiblakwat siya ka Kandai kutra po iwe Kandai na ka shi spa omdan baklat ha Meghalaya haki arsni balala. Onya shimbenta umodi haka G20 summit kaban sedang nado menta kasngi badya kendu yo Pope Francis ha Vatican. Yai lenti ka jing thep vote jong ka election chiteng samoy na kabenta ki Laitali ki constituency. Bat shimti ka sarkar Meghalaya ya ka jaka them motor ka badon ha them yo molong ong usimbot menteri dang ba ka jelau ba Preston Tensong bala depan siu ya ka arklo tengka shows em ka 5 million. Te parlok atung ila poy siya kabakot jong katuk kubor jing imenta ka jan miet hadu bangin dia syembyang bat pila syai kasngi kublay pi baro. सारी तैयारी कर ली अपने गोपाल की शादी की लच्छू सब संभाल रहा है भैया जी जूते आ गए हैं शेरवानी फिट करा लिया है वहाँ बात की भैया जी ऐसी बातों में मर्दों का क्या काम वाह जब बहू आएगी तुझे पूछेगी बुड़बक कि परिवार नियोजन का कौन सा तरीका अपना